Kublai vi baro ki parlok ki viewers khamta me ya ki parlok rawan ki baju sautanat ban page ya ki video bad jingpan bana hakabe de bad ki jing ko khwai do kha tisanga bai gani ga video namar gani kan de manta khata yohi hoy yule sei phila tip handrei ki dangdon pan ki bantai ki ba phim pan yo sngo to sumba ban sabai gani ga video ban wanum klet pat ban share like ban subscribe na kumta ki wei pade ki khubor hakabya de bat ki jingi ko khwai do kha tin margata ko ki parlo ron subhaban pan khre bha subhaban bla singi bha nangni shakhamat katban na de kita ka singi ole sei phila la tikene ge de ge jingi ko khwai do kha kabla panyai da iba eling do w marnga di thongni hangkat bat ki parlo kechaka ka de ha ga pungjong I dis mora marwein maulangren kenshi diwa lau karyang Eastern West Kasil District Kalinti Balai na Shillong Shanong Stoin harut surok ba mo ban ka ticket nabda kate ka jingkop khwai do kha kande tang lai hajar tangka shiru yang oi khwai ban ka jingkop khwai do kha kande ha ga shitarik banai ba phra araja apunriu ban ansdang na do ka khandai stang ban step hadu sawbaje janmet ba nagleng jongki parlok jongi ki ba pan khre nang ta ka dei ke jing ko khwai ki la pan bei ye ki ni jing ai sngo bha lani ki ta ki price ngap ha nadu ubanung kong hadu uba ar pho ar undang yo mar silak tangka mo ar pho ar ngut ki parlok rawan kindang yo mar silak tangka ban ubalai unyo sanlak tangka uba ar undang yo shipho lak tangka ban uban kong pade mo uban kong pade unyo hadu lai pholak tengka mo ubalai sanlak uba ar shipholak uban kong pade lai pholak tikum to kumbang ala depong iwe hadu ar phoar kata kabde jongki consolation prize A kinyo marshilak tengka consolation prize B pade iwe hadu ar pho kinyo mar shipho hajar tengka ti perlok rawan na kamta kate ke jingkop khwai do kha en pan khwai habro santali ki pung omsha ye ki banabar ban wandi jingdi ha kate ke chaka ban kiwi ki jingpan bana ki long hi thik kumbala ju pan bana nagapor shakapor ban nalor ki do kha ki ba larim la the do kha hadu arton ha khanyo trik banai banyo arajar apundu ha performan step ban enshim jing theu ya baro ki jai jokha ban anum sha ban psa jing bam kat ba pade por khwai ban nagamta ki jing tip ki babnia subha ban phone hakini ki number ki badon hakani notification tangkata hi ngan ong ye phisai sin wanum klet ban share like ban subscribe khamta me lada phidang de ki batmai haka video bat ke channel ki jonga kublai shibun in secondu haka shitarik panai ba phra arajar apundu hapo kenshi maulangren haka te ke jing kop khwai do kha ba lai pholak tangka tang na kabanta ubanako